Hei, dang kynmaw skhet nia. Ai, tang ïa to doi. Mut pat da telet ase. Ton it. What to talk? Ton it. Pei pat din tan mau ni na. Ni klik nang. Ton it, ton it, dan tan mau le na na. Piu. Wan tot. Titin ba la talai na na te. Tu mit hi le. Da mit lo tata lo. Ti talit. U bon le. Lu tuli le ne toton. Oh, ti bit. Le na tayin. Oh, na ne mi it. Pynthit tuli na na. Da la ïoh tuli ba pynthit mi it. Talai lut na plan ïa puyo na tadiam. Bia pit bia bia om to. Ïa talai na na ne ta da ta ne ta ton na tadiam tibit ïa. Lada kwah me u trai te trai nong. Lada trai me leh ym ïap ïa. Kam kutu ku kon deiñ me. Ani tun i dong na na na. Tun biet. Tu talam tun de, tu talam tun de ïa ïa da dom. Oh, nga leh ym trai me. Nga long kon de o te. Na twa bistet da don ba ai u na twa bistet. Ner wai ngam te kwah biskit mi ma. Da don ba ai ta na twa. Kamon e biskit ai mi, mi ru temen bro. Wow ni le thi da yo e payu. Tani tuton e tun bit. Balat la. On ba da temian e biau. Haba na mut ai lang te. Ha? E lain. Mem serom mi. U e lain mi nga. Thalam. Thalam li haba man biau. Pha le. Thana di hot non. Labin, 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 labin. Ka man u bin mi. Tang i klam sa thu sa tha de yo. Tane tuton it, tane ben le, tama tulun biau. Yo, yo, da tip yo story na na yo, yo ta um na tamat. Yi te story mi. Khana nong. No, ta ti mi it. On mi it, on. On ba tu i, tu ya, tu ta na de biau, story. To ngal mem por de yo sngap de story mi. Te khublei shibun ïa phi baroh, nga don hangne ban pyntip sha phi shaphang uwei u apps ba kyrteng u Jitwin, ba dei ruh u gaming apps. Phi lah ban sign up ïa une bad phi lah ban ïoh free 50 tyngka ka bonus. Sign up na mynta khnang ba phin ïoh san sien ka free spin bad phi lah ruh ban kamai palat 10,000 man ka sngi. Phi lah ruh ban ïoh reward man ka game ba phi lehkai bad phi lah ruh ban ïoh 200 tyngka bad 50% ka commission na uwei u paralok uba phi invite. Ka long kaba suk bad kaba kloi ban withdraw bad ban thep pisa ruh. Ki don ki team kiban support ïa phi baroh 24 kynta bad ban ïarap ïa phi lada phi shem kano kano ka jingeh. Phin ap ïa no, register kloi na mynta, te ka link ka don ha ka pin comments jong nga. Khublei shibun. Te don poi ïa, ïathuh hi eh. Lada khana le, sngap ïa. To me dang chong nga da la ïa. O, oi, ni mem kwah mi. Na da ta twa. Na da twa to. On mi it. Pyntit mi it. Ti pew te lei. Bai ak de mi. Nsin de kwah dek dek ne hai tu. Twa hi eh. Chim. Nya, te ïa hi ya. Chim, hama khynroo. Na. Blei. Khublei mo ton it. Tom pher me. Tang wa ham ak ni sñiaw. To, nana ni at hi eh, pei ba at. Ïoh la ïa ton it te. Nan lei hot. Haduh da tmian. Haduh da lon mi it. La bon la tane te pait la. Da tunek la tunek la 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 bon. La te la. Dom la tibit la li chim da pibito la pyntait la. Tono tele lo la van la la. Tele malu malu la thloi la na la. Bon tane sngai ro la van la la. Dom la tibit la. Pynduh da tane ta pait la. Ta la bon. Tele tele hei la du ta tiap la. Klik. Grum itu. Bon, tapi yo mala le. Ai belum ding tele lo amba tulum tulum itu le. Ris, ïa ma te kat ka dei tem le srai nga. Bon, thlai le ta le. Lon tu tu belum mala, aba le ai belum den tele le. On ban tulum tulum tu tu le. Oh, kat ka dei tem srai nga. Bon, thlai le ta. Tapnian, tapnian adom, tapai pat diap le. To mi dang chong, nga lai na o. Oh, to nit. Phi to lit na na, to nit. Dom la pe na na mo. Na ili it tai pe. Tar mi ya mi nga de, le li bo nga nong, nyo mi de mit. Na te, tan ba on pe ta to nit. Na ba tele lo, na piap bet. Liu klik klang de ale, nga jadu. Ila smen le nu di ata. Ngam la chwa ma. Bye. I love you, Kling. Bon, tane ta Tonit. Pyntynde le nana le. I love you too, Tonit. Klam kynde, ama. Ha? Blat le.